Kani ka kintian ka kit ya kani ka jingmut ka bawa Apostol Paul wong Yoni Timothy wong pen pet saudong chong mi ko Timothy pet ka perthai ka long kumno hapo Ephesus nadu ka dekot ka ba ter layat hu ya ka jinglong jong kani ka balang bat ka jinglong jong ka degisnom ka ba ki briu ki ya be ya ki ai jong kani ka perthai baka pom bat ka jing sniu kalayo bandrum hadu ki tingkong ying jong kai ying ka ba kentang ka jong blai baka pop ke kelaga hong baka hok ke kelaga pop baki briu ki abe tang ye ki ai ki ba jong ke ni ka berthai ba ban berkat ya laga jong ke bersim kim tre satya wa Apostol Paul wong yu Timothy me im haga ba kum kata u Kristan me im me kit ye ka lingkor bat ye ka kirteng ke jong Kris haga ba kum kata ke snong ba haga ba kum kata ke Paul ka wei ki laban le Henry mami memdai ban le kum ta kiwai kilaban tu kiwai kilaban klim kiwai kilaban le ye ki kam ki ba shirkai persha ye ga mon ke choblai Henry mami wat nom le ye kata uang wa Apostol Paul yo kim haba ki briu ki pet shme ki no bau tei ku pe bau dei ku kon